ha ki rynsan, la mih ha ki social media, ha ki YouTube, ban ong ba lada dei ma nga ong, pham ai FIR weh. Kaba mut ba u Bah Ardent u dang dei pleng u briew uba buh kput ïa ki briew, uba tang ba don ba kynthoh u la ai FIR. Kata ka dei ka jingmut, hynrei sngap ngan batai ïa phi, ïa kane ngan hap ban kren. Khnang ba ngin shai. Don shibun kiba kynthoh tohmet ïa u Bah Ardent da ki phew snem bym ju pynsngew. Hynrei ka don kawei ka jingkynthoh kaba la palat liang. Ngam banse, nga shu buh noh ha ka status ka jong nga. Bad kiba la ïoh ban pule ïa ka status ka jong nga, ki don kiba ong, Bah Ardent, nai pynsngap. Nga shu kylli phi, phi la ïohi ïa kaei kaba la kynthoh? Ngam don por ban pynsngap. Ngam kwah ïa u ban ai FIR. Hynrei ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ki ong em, ngim lah shuh phi ban shu pdiang. La phi, phi sngap ngi te ka party, phi dei u nongïalam jong ngi, ngin leit ai FIR. Ngam tip ba kita ki nongïalam jong ngi ki don kata ka jingsngewbitar, ka jingmong. Bad dei hi ban mong. Bad uta uba ong ba nga te ngan ym ai FIR, ngan shim ba ki dei ki jinghikai. Nga shu kwah ban kylli jingkylli tang kane. Phi tip kumno la thoh hapoh ki social media ïa nga? Kaba pynlong ïa ki nongïalam ki jong ngi bun kim tip namar la delete noh wut wut. La thoh ba u Bah Ardent u bat bor ïa ki khun. Kata ka dei ka jinghikai. Kane ka dei ka jingkylli ïa u khynnah samla. Kata ka dei ka jinghikai u ban bat bor ïa ki khun. Hana u Bah Ardent u bat bor ïa ki khun. Nga dang ainguh ïa U Blei ba nga dang don ka por ban ïaishah ko ki paidbah. Kumno uta u ong ba ka dei ka jinghikai? Ngin hikai ba ki kpa kin bat bor ïa ki khun. Kata ka dei kaei kaba jia ïa ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Hynrei nga ainguh ïa U Blei u ai ka bor ïa nga ba ngan synshar ïa lade. Ha ka jinglong briew ka la ing ka mynsiem. Te nga ainguh ïa U Blei ba ka ïing ka sem, ka kurim ka jong nga, ki khun ki kyrshan ïa nga, ki ong pa nai pynsngew. Ngi tip phi dei u kpa uba kumno, ki ong. Kata ka dei ka jingïatreikam paidbah. Kata ka dei ka rukom ba ngin shim kum ki jinghikai, ne ngin ban pynduh jait kum kita ki jait jingsniew. Namar kata ko ki paidbah, ka la ktah palat ba ka phi ban mushlia ïa ka kam kaba nga nga trei, ïa kaei kaba ngi ngi leh, khlem da sngewthuh. Nga sngew ka long kaei kaei ka bym dei. Hynrei kum ki nongïalam ngin ym jied da ka lynti ka bym dei. Ngin ym jied da ka lynti ka bym dei. Bad nga kwah ba ha kawei ka sngi U Blei un ktah ïa kito kiba thoh, kiba buhrieh ka dur ka dar ïa ki ngim tip. Kine kiba shu shim kabu lyngba ki social media. U Blei un ktah ïa ki ba ngin mih sha kane ka lympung. Ngi khlem pynmyntoi ïa ki. Ngi ïa pynshai kane namar ngi isynei ïa ki baduk. Ngi isynei ïa ka ri ka la ngam. Ngi tip ba ka don ka jingma kaba khraw. Hato ngim tip seh ba ka don ka jingjlei? Bad ki briew kiba la sdang ban kynnoh ïa nga da kumne da kumtai. Ka commitment kaba nga ngan ai sha phi para rabi ka long kam pher ki kynnoh da kumno da kumtai ïa nga. Kawei kaba ngam dei ban leh ka long ngan ym ai FIR pyrshah ïa phi. Phi don ka hok ban kren, phi don ka hok ban kynthoh, lada ngi lah ban shah, ngin ïa shah. U don uwei u rangbah u ong ba ki nongkhlaw ki long kiba rymben pynlih noh, ma ngi ki maram lei nang kham rymben shuh shuh. Ngin ïa shah, ngin ïa kynthoh, ngan shim. Ngan shim ïa ki jingkren, ïa ki jingkynthoh ki jong phi tang kum ki jingai mynsiem ïa nga ba ngan trei bha shuh shuh. Lada nga la ngat 30, 40 tylli ki case na bynta ban kren na bynta ka jaitbynriew, kam pat biang ïa phi ban pynshisha ba ngeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ngan nang shim ïa ki jingkynthoh jong phi ban pynjanai ïa lade, ban phrang ïa lade ba ngan long uta u riew ïeit ri uba janai. Ha ngi u Khristan, ki jingshah kynthoh ki dei tang ki jingtest kiba U Blei un test, bad nga ngeit skhem ba U Blei un ym tynjuh ïa nga palat ïa ki jinglah.